Kajingnya keren hapadang ki arjela halor upod usam kaladon kajingkermen bahkan long kabayai bej jai renti nagabenta ki arteli ki cluster ki badon hapo upod usam ka Meghalaya hari Bhoi district laong uba prestun tensong sembut menteri ka sorkar jela. Ya kate ke jingkran uba prestun ula pensyai bagi te ki cluster kin kentup ka pilang kata bar ka khana para ka ba ka regional committee gla syong perkhat menta ka janmit hanong po shwa banhiar shanong ba Guwahati ban kendu saya ki bor ka Assam ha ka por nyo baji janmit jong ka pratarik Risau na ka banta ban yamir jengmut baro arjela ban le jengo saya ki te ki jaka Khappud ban kendu markhmat bat ki nong shong shnong bat ki artli ki regional Komiti haka khandai tarik Risau por menstep naga banta ban sngap ye jing sngo jong ki paiba nong shong shnong bat ban sa shimbiang sa ki wei pat ki por ban Leit Jurip sa ki wei pat ki banta badang sa Khappud bat kane kadai ka banta bla perkhat janai bha ban penkut no ye jing ye pher jengmut ha padang ki nong shong shnong khnang ban la ban wan ra ka shong suk shong shangain ha ki banta Khappud. Katai ka komiti ka kentup ya laingut ki MLA ka Bhoi district kata uba Meral Bonds im MLA ka Nongpo constituency ba Sostenes Sotun MLA ka Jirang constituency bad uba dasakhet bha Lamare MLA ka Mahoti constituency. Kaski na kaliang jong ka regional committee ka bala constitute lembaga government of Meghalaya. Ia syong biang sipang hang ne po Nongpo aga babaro mangiki members jong ka committee ia don namar ba menta ka janmit nyau bujing don sa ka joint meeting hapdeng jong ka Assam bat jongi ka Meghalaya in Leit menta site security ka bangilai rai ka long balasai men step kan don ka joint inspection ha ka bangin Leit chwa tang ye ki artli ki cluster ka wei ka de ya ka khana para cluster bat ka ba ar ya ka pilang kata cluster te ngilaya penkre ngilaya steady ngilaya pet na dosyodong dengan kermen ke brok ke jai bet ke yariti te komongo phi sibit nyau biji ngi ya songlang ke meeting na pedeng ka apdeng joka Assam bat Meghalaya bat la shai men step price teng in siami peden apok hati kena bangin Leit sya ketika artli ki cluster artli ki jaka bangin Leit ketuka physical inspection hakba bro ar kini ki committee bro ar ka state government ngin yo I dala ka jong ka khamat ban ngin yo sngewru dala ka jong ka skor ya ka views lene ya ka jing ai jing mut lene ka jing kren jong ki tu ki snong ki badon ha ki tu ki jaka ki bang yo ong kata ka kita ki area of differences hapo jong ka de ka Bhoi district jongi bat ya mentah ka kentingin le syai ki ki artli bat hadin nang tangin se penbej biang pada ha ko ka sngi sai kitu kiwi pat ki area of differences ki ba dang sakut kumno bangin ya penyat state ya kan kam syakmat kena bangin penkut no ya kini ki jing ya bom ya sotu jengmut dan ni kini ki aka ki jing kenat ki badon nadu ki postnem ki lalai adu kani ka kenti ki bamenta ka district committee ka bingi tau ki don lang dak discussion man ki don lightly ki district committee ka wei ka de ka jantia ka baar ka Bhoi bat ka balai ka West Khasiels ti hakine ki bro lightly na kaliang ke council ki don bentalang ki don lang ki long lang ki member rengkat ru bat ki sim ki hima nang ta hadu ki tu ki snong ki ba don benta lani ki ba ya tengku kita ka area of difference hakawe poko ki jaka tingi invite bat ki long lang ki member ha kanika kabangi ong ke district committee tenai kani pada kaba ngidon menta kadangi ong ke regional committee kani kalong hadin bala decide apdeng ki arngut ki chief minister na Meghalaya ban Assam ki ong batongin thau komit naman ngin namyai la ban ong ban shu thau ko committee ba he sa pila sutu bahai ru ba kani ka committee kade ban duna ban rit namar bangi haple ye ke joint inspection te ladangi ong begini ya simshu sei kita kan sitom na dau ki rai ha katuka meeting gabla long apdeng ki arngut ki chief minister ki rai ki ong ba kani ka committee kamdei ban palat ya ka sangut ki members na kata daw nak liang ka Meghalaya ya ka bidei per ka Bhoi district kila jet yang aku musyaman bat ki members kini bro laingut iba Meral Bon iba dasket bat kumju ru iba sotun balengi le ya kataru namar ba kini bro lai ki dei ki local MLA
kita ki local MLA tat ki ba they direct bat ka area ka joki te dakam ngile kom ta ngi sim ban nakaliang ka state government na Meghalaya ngi sem bangin la ban yo bun ki ki inputs lang ba joki local MLA hakaba ki komo pi ki don ke jingkit kle ka ba khrao ya kini ki jing bom ya sotu jing bot hap deng ka state jongi bat kubju bat ka state joka Assam nak ta ka daw ngatrai ngim dei ban sotu bakla ya ka jing thau ya ka ni komiti ba klem kun thup lang yi ki member nakaliang jog su nakaliang jog diskusil hakani ka regional committee ka bla thau hap deng ka Assam bat ka Meghalaya te ngim dei ban ya sutu bakalai kata naman ngong pi kanu ka feedback kanu ka jing ki paper ki kot ki sla boro ngi ya konsol lang ngi sim lang ten ya ka bay dei pada bat ka joint inspection hap deng ka Assam bat ka Meghalaya ngi represent mangi bat ngi ru ngi ya kat kum ke jing ajing ngot lang jong ki disk council ki hima ki sim right rengkat bat ki bot snong bot thap